Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Voice of the People Party VVP kala yok ban pen penan nengkong lani kata ka first phase ya ki kyrteng jong ki kat prangut ki Kyrtong na ki kat pratli constituency jong ka Khasi Autonomous District Council KHDC bat kat arngut ki Kyrtong na ki kat atli ki constituency jong ka Jingtip Autonomous District Council JHDC ban yakon ki election MDC ka baka sarkar kan sapen banana shen habai krem baru 19 jong ka Seng VVP u Dr. Sngap marbo ulapan scam ya ka bau presiden ka VVP uba aden milabasai moj ula dep kren haka jingya lang ha kiang East Jingtip district na marhakini ki sngi ka CEC jong ka VVP kalapan scam ya ki kat prangut ki Kyrtong na KHDC bat kat arngut ki Kyrtong na JHDC hadin baka state election committee kala dep ban bishar bania yaki u Dr. Scam umpat kwa ban pen pau ki kyrteng jong ki Kyrtong nrei shen kinang yalam ka VVP kin sapen bana ki Kyrteng ulai tho bahakini kita yo banwan ka VVP kan sapen scam sakato kan Ngut ki Kyrtong na ki constituency anda ka state election committee kala dep shong bishar bania biang kumban shupen kan ma uba aden milabasai moj president jong ka VVP habau ajing kren ha kyang menhak artrik jong banai naiwing arja prosau ula pentip baka Seng kala dep pen scam yaki lai pongut ki Kyrtong hadin baka state election committee kala bishar bania barula pen benaru baka kong dewi tongper kadai ka wei kalong kami kaban longkum ka Kyrtong bania kon ya ka election MDC sya JHDC na ka Seng VVP walau Dr. Scam shim na tre ban pentip ya ki kyrteng jong ki Kyrtong nrei katkum ki dur bala sapriang harin san social media layo i bagi Kyrtong ki bala depen scam ki layo ban shondor lang ki khubor ki bala yo lum layo tho banaka ki HDC ki Kyrtong ki baka VVP kala depen scam ki long na melim sora shela nongkrem mausenram mauplang lengkerdem sorengkam mautaraishan langrin maushenrut nongthamai nongpo sning laban maukenrau mairang bat santli constituency ki mampat yo Kyrteng